Hagani ka sngi ngakwa bani ka ye philang ba ka tien ka jong blai. Kai ka tien ka jong blai nani balai bangi don kam ye ka tien ka jong blai. Ka jing sha ka long ba ukhlung udon kam ya ka tien jong ki kmi ki pa. Ada la kai u ka long ying ba kren tien khasi. Un kren da ka tien khasi namar la hikai u ban kren da ka tien khasi. Ada kai u sepo klau ngai un kren ru da ka tien klau ngadon ju i ki video ba don ki khlung ya ka balari da ki marat. Ki long thekum ki marat ude khon breu hin re bu yai dan ki bari ki mersiang habu yai kum mersiang namar la hikai da kita ki mersiang ya kum no ba o nya ki dan ki breu ki lari da ki ksau ki dan ki breu ki lari da ki jai marat ki ba per ki long thik kum kita ki jai marat hi namar ba la hikai da kita ki marat ya tau khulung kum no ban im bar gade hang ni haganu ka benta ga jing im ga jong breu ko bala khai o kum ta la hikai o ba on im Bagani kalong ka jing shisha ba ukulong udan kam ya ka jing hikai la ka day ka ba kumno ka ta ka jing hikai ka ba o yo ukulong ubut bet ya ka ka ba la hikai o ba ngiru agani ka por nasngo ba ban hikai ya pi bangi kum ki briu ngilom kum ki klong ba dehang tang udan kam ya ka tien ka ba day biang lada la hikai de ki mrat nlong kum ki mrat lada hikai de ki briu in long kum ki briu Badeng ta bo breu udan kam ya ka tien ka jong ublei. Ka tien ka jong ublei ubreu umla aban ya dalade ko mukhulung umla aban smotho I dalade ko mukhulung umla aban learn ki dalade lamdala hikai o ka kom ka badai. Badai ya ka pon ka kwa aban hikai ya pi balai bangi don kam ya ka tien ka jong ublei. Namar ka tien ka jong ublei ka ong badan ka lenti igum ba ka bet hau breu nrei ka bakot ka long ka lenti jong ka jingyap. Bau breu dan laga jong ka jing sutho, breu dan laga jong ka jingat, bau breu dan laga jong ka jing yui. Henry lada uyat halaga jong ka jing yui ka jong o, kabakut I kan long ka lenti jong ka jing yap. Kababel ka ong proverb no khat sao de khat ba khat ar ka kren ye kata. Badeng ta ngi kum ki breu ngi dan kam ye ka tien ka jong play. Ubalong pa jengi ubanya lam ngi ha ka lenti ka jong o. Bagi snongo yo play, baka dei tong ka Bible ka tien ka jong play ka ba kren ni kam dan ka wei pa ka kot le ka wei pat ka jing tho ka ba kren directly ya ka jing im ka jongi le ka ba hikai directly ya ka jing im ka jongi. Ba dei hang ni ngi snongo yo play bo ai ngi ya ka ne ka tien. Ba ba ai ka ne ka tien ka jing kli ba ka long balai bangi ha ban shania ha ka ne ka tien. Hado ni ka tien ka dei ka ba shisha Lani bala shu tho do breu hato ni ka tien ka dei ka tien puriskam ni ka tien ka bala shu tho da ka jing sngo tho ka jong breu ka babel ka ong da la di ka penshai ka ong ba ya ni ka tien ka dei ka bala prasad do men sim ba khoi ka babel ka ong kum ni artimati ka lanong ka balai ka khat ka ba khan re khan yo ka ong ka jing tho ba ro ka long ka bala prasad men sim da ublei bat ka ba men toy ya ka jing kai ya ka jing sneng ya ka jing pen bet ya ka jing pen mlien ka ba ha ka hok Kanang bau breu jong bleu nyo long janai habala pendap yang ya u shage jingle babha baro ka Bible hikai ka ong bagani ka tien ka dei ka bla persat daumen sim jong bleu ka ba mentoy yang ya gi hikai ya ga jing sneng ya ga jing pen bet ya ga jing pen lien shaka hok kanang bau tau breu jong bleu un long oba janai ha ka gi jingle babha jong u baro bangi ai ngo u bleu bu ai hangi ka ni ka tien ka jong u Bagdi ka tien ka bla persat do man sem khoi balai nga ong kum ta namar ka tien ka jong blai ka dei ka tien ka jong blai ya ka bla kran ha obreu kran ya ka tien ka jong blai bat bala record ya ka baro ka ni ka kot ya ka bangi kot ka kot ba la ne ka Bible balai bangi shania ya ka ni ka kot balai bangi shania ya ka ni ka tien ka badan ka ni ka kot ka daw ka long ba ya ka ka ba tho ni ka kot kam dei ko mga ong e phin do man ne Baka deka khana puriskam ne balai shu tho da ka jing song tho ka jong breu na ne da ka jing mudur ka jong o kam dei kum ta ka dei ka tien ka jong blai ka balawan do men sim jong blai bat kini ki ba tho sau phungot ki nong tho ki tho I ka khubor ka bawan na blai ka balong ka tien ka jong blai le na ka da bang yo ban puli ya ka tien ka jong blai ka ba kran ya ka jing em ka jongi kumno ne balai ngin shania ha ka ne ka tien balai ngi shania ha ka ne ka tien ne balai bang ngi ha ka ne ka tien Kani ka tien kam dei ka tien ka ba syukran thala thalen kani ka tien kam dei ka tien ka ba syukran kai ne ba thu puraskam da gari thu ya ka ka ba ja ba de ka ka ban sa ja ba de ka ban sa long ha ba ka tien ka jom blai ka kran kam judan ka no ka ba klem ja ka ja shisha Lapi pet ya ka por ka jong unowa ya sngo ya ka tien no blai ba no kran ki pat ba ki shim sting ya ka tien ka jong unowa
ki ong bau dei tong breu dei tong bu subah tai start ki kran wong ni temen ubla bia ki mudur ka jong ki mudur ka jong ki kem nget ya ka tien ka bau no au kran u no au ong bu bleu kran Henry compare ki nget na kim nget Henry ka bakut ka jasisha bau slap tu dah bat ka da penjot no ita ka perthai ber akawai ha ka por jong ka Sodom bat ka Gomora ki dan ki angel ki jong bleu ki ban ban kran ya ulat bat ka ying ka jong kita ki dan ki khon ki jong ta ka ying kim nget ki prasa kurim jong ni ka ying kim nget ban nget ya ka tien ka jong bleu Henry kala jasisha bau bleu udah penjot no ka Sodom bat ka Gomora baru bleu udah penjat baru lai im stang ulat baka lok ka jong bata ki khon kan thai jong arngot baka ta ka dei ka jing shisha baka dei ka tin ka jong bleu fi nget na fi nget habo bleu kren ka ja shisha kum ta Abraham unget yo bleu barabo Abraham u ko ngo yo bleu barabo nget yo ulong shisha u pa jong ajat men reu barabo ko ngo u yo ya ka jing ker khu na kwa ban batai pi hang ni ka por kadan artli ki benta ka jinget bat ka jing bam nget ka jingat kawan ra ya ka jing kerku ka jing ka ngo kawan ra ya ka jing kerku handra ka jing bam ka ngo kawan ra ya ka jing jot ka jing do not ne ka jing sarong kawan ra ya ka jing mensau ha ka jing im ka jong tau breu kani ka bible balai nga ngai ka daw ka long ba ya ka ba kani ka bible ka tho ka david ka ba shisha bat ka jakom ta ngan ai pi ka we ka nuksan na ka tin ka jong blai ba ka tang kwa ban ya pinya pai bat nga na ka kitab ka jong Daniel ude unang ya thu lepa jong blai Daniel uday ubreu ya ubau bleu lajit but kala jakum ni hakawai kapor bau sim Nebuchadnezzar Daniel bagi parlok jong kidan hakari nang wei hapo Babylon laring marau yagi kon Israel sa Babylon bat ki shongkum ki marau hari Babylon haga jisun shar jong sim Nebuchadnezzar baka Babel ge thu bau sim Nebuchadnezzar uda posniu yagi jing posniu but ndaulo posniu la klet yagi jing posniu ke jong o Badai heng tahu ong ukhat igi nong lek bertong ke jong kita ki nong batai jong kata ka hima ke jong o bakin wan ban batai dan ban penkan mau ya ka ka ba u la posniu Henry kita barok kimla ban batai ya ga jing posniu le ban penkan mau ya ga ka ba usim Nebuchadnezzar ula posniu Henry don ki bala batai ba ong don Daniel bala ban batai kata ban penlengkat ya ga jing ya thu ba kata ka long ba Daniel lawan ba Daniel ubatai ya ga jing posniu ke jong usim Nebuchadnezzar udah batai naduk ke basdang ba udah batai ter ya kata ka jing posniu ba udah batai ru syapang kata ka ka ban saja Hagata ki jing posniu ke jong usim Nebuchadnezzar. Bagani ke jah por habag hima Babylon ke senchar. Bagata ke de husnem reus pasan. Hadu san spa lai pau kendai BC shua ukris. Reus pasan hadu san spa lai pau kendai BC. Kani ke de ke jing yo i lene kani ke de ke jing yo tu. Ya ka bau Daniel u ya tu hagata ke por. Ya ka ka ban saja. Ya ka ka ban salong. Padang ni ulah dia tu, baru dia tu, ya ke kaban sejak. Beri pulih kalau nong kaba ar, ada kot kaba lai pun riwang. Kani kalau kata ke jing pos new, kabangan dia tu, ya ke jing batai jongkah kamal usim. Megus im, melong usim ke sim, hau bau belai ke beneng, ulah ai ke hima ke bor, bagi jing klan bat ke buram. Bat karba kita ke basyong ke kon benriu. Ulah ai ha ke ti jong me bagi merat klau, bagi sim beneng balabu, ha ke jing secara lor jongki barok, melong kata ke klik siar. Hadin jome kan sami sakawai pat kahima ka bakampo ya me. Pi Nebuchadnezzar habau posni wi i ka wi ka dur blai tau ka bahe ba. Kata ka dur blai tau ba ka kli jongka ka de ka siar sudah. Nang ta na ka shadem jongka ka de da kata ka rupa. Bat nang ta ata ka skap ka jongka hadu ka lebong ka de da ka renong. Nang ta bro arli ki jat dikanar. Ka ba kam hier si po bagini ki slajat, bagini ka kejat, bagini ki simpria. Kilong da kanar si bentana kanar ba si bentana ka daw bertha kani kalong ka jing pos new ka bau Daniel open kan mau yus em Nebuchadnezzar baruang ba ta ka dorblay kala yeng bar kumta ka ulay thuru ba hadin nang ta lapen mi no utau mau ba kraw bau tau mau ba kraw ula tulun bola habai danya ka ta ka dorblay thau ba ka ta ka dorblay thau kala prabit pom kalong ba kum lapen her ustad akal her ba suja bit pom bar kumta utau mau ula penjat ya kata kedor belai bat hadir nang tahu mau un senang he bu salong si shau tahu mau bas kem bat mau ubah he haduk kata-kata kadekot ka balai puai ka angkum ni megos im melayu i bat ha kmi kedor belai ka ba kraw kani kedor belai ka long ka ba he bat ka
jing teng shan juga kalong ka ba itnat tam bakala yang akhmat jong me bat ka dur juga kalong ka ba shirkai shapang gani ka dur blai ka kli jong ka kalong da ka ser banala ka shedem ba ki sangti jong ka da ka rupa ba ka kpo ba ki lebong jong ka da ka nong ki slajat ba shibenta da ka nar ba shibenta da ka dobar tha melayu i tan anda la klau na ka khti ya weu mau bala sho ya ka dur blai na ki slajat jong ka ki balong na ka nar ba da ka dobar tha bat ula penwet yaki anda kumta la penwet lang ya ke nar ba do bertha ya karnong ya rupa ya kser bakilalong kum ustad ha kentem ke ba ha ke por liur bat kala her bakal kitno yaki kat ba om shem la shem jaka shu yaki tiu tau mau ubala sho ya kata ka dor blai ula kalong kum ulum ubakrau bat ladap ya kata ka kendau baro Daniel urep ya thu ya kani ong me pos new kum ta sim me I ya kata ka jing pos new bat kum ta u batai ya kata ka jing pos new pat usim usngap ya ka jing batai ka jong u Daniel bagani ka dei ka hima Babylon ka dei reus pa san hado san spa lai pau khandai BC bat kani ka dei kata ka por ka bau ya thu u Daniel ya kani ka jing ya thu bat kum ta u Daniel u batai bandau la batai u batai benia ka wei pa ka wei u batai baru ong bakani ka hima ka bade ka share ka de ka hima Babylon ka de ka hima jongme sim andrai ka ne ka hima ka jongme an panjat na bakan salek no kan sawanda ka weipat ka hima kat kum ka history kadawan ka hima mit bat ka Persia ka mit Persia ka de da ka rupa bat ka hadu kata ka singkai bat kani ka hima mit Persia ka de usnem san spa lai po khandai usnem lai spa lai po way BC Baladin ng taon dala klem so kahima mit Persia ka Babel ka yathu yangi bo Daniel ubatay si ba ka wansa ka pat kahima bagat ka de kahima Greece kahima Greece sa po jinsan shar jong Alexander the Great new Alexander ubakraw bad kani ka de nudu snem laispa life way hadu ka snem shispa repopra BC Bat hadin ng tan daladep kahima Greece kawan sa kawaipat kahima kabadai nado ki khosil shapo kita ki khawa ki jat kabakran ya kanar bagade kata la khot ya kahima bagada kanar kade kahima Rome the fist of iron kau bagade ka kti de kanar kata ka fist of iron bat kade hang ta ba kaktin ka jong blai kade ya tho kumba kadai bahadin kahima Rome kini ki kejat kini ki selajat begini ki simpruya kadai sibenta da kanar ba sibenta kadai da ka khandau bertha ba kalong ru hagini ki ski ke bamenta ya kita ki hima ka bahadin ju kahima Rome ka sensyar do usnam sispa nreu popra BC hado sauspa nyopon reu AD hado hadin ukris ka sensyar ba kini kahima Andala dep maka kawan sagwe pat kihima kibya kle da kanar bat da kado bertha deheng ta gi digisngi ka bangi I kini kipor ka deru kipor ya ka bangi I don kihima ki ba klain bor bat ki don ru kihima ki batlot bor bagtin ka jong blai ka dia thu ka da ongkom ni ngakwa ban puli ka kombo Daniel ubatai u Daniel hakalonong ka ba pra u I pat ye kini ka wei ka jing thu pau ka biadai bat ka tu ka jing thu pau ka baning kong hang ni u I kalau nong ka ba pra ka dekot ka ba nado khat pra ka ong neng tikat ba udang kren bat nga ladap de yo thia lengai da pulup ka khndo unrei ula khta ya nga bar ula peniang nga bat ula ong hakmi ngan pentip hame ya kata ka ban saja ka por ka ba khatdu jong kata ka jimitar na ba ka dei ya ka por bala bu jong ka ta ka bakut uta ulang borot ba meyo I ubadon artli ki reng kilong kis im kamit bat ka Persia arli kis im mit bat Persia bau tolong somo ubarunar ubalong us im ka Greece bat kata ka reng ka bakraw apdeng kita ki khmat jong ka long us im ubaningkong bau tau di Alexander the Great bat chapang kata ka bakhenno bat kata ka jaka jong ki sautli ki lami sautli ki himaken kin mi no nagataka judgment reu re ombat ka borjon ka hangni pinde I hadin ba Alexander ulayam mi saungut ki general ka Bible ki athu ya ka badai badai hang ta kumbo ni Daniel wi thu pau ka jashi shagam ta hadin ka jingyap jo Alexander ke ong bahang ni sa sautli kita ki hima ken mi bat japang kata ka bala kenno bat ka jaka jongka sautli kilami imut ka reng ka kenno
Bata bala khen kita kawai kareng ke kren yu Alexander, hadin bala khen yu Alexander ki mi sa sautuli ki reng. Bagata gidi ki sangut ki general ki jong u Alexander ba utau de Kazander ubanengkong Lysimachus subaar u Ptolemy u balai ba u Seleucus. Bauta u de u general u basau. Ba kini ki general ki lakni ya kata ka hima ka jong u Alexander. Ya ka ka ba ka Bible ke yathu ka jashisha pin pech ang ni bakalenong ka ba khatway kaya tu biang isapang gani ka hima Greece ka ong ba kadukhat ka basaw ka ong ba andaw lami on pen Kenya ka hima jong u but on sam ya ka shaki Saul bening henry shaki kun ki ksiu jong u lemni kat bakum kata ka jingsen shar jong u da ka baula sen shar namar on ratno ya ka hima jong u henry shaki weipat na lor kita. Ka Bible ke thu ang ne bau Daniel lo yo I wong ba kata ka hima ka nom let shaki khon ki jong u lemni shaki ki khon ksiu ki jong u henry kan let no shaki wei badeng ta begini ki sangot kita ki general ki jong Alexander ki dakni no e ka hima henry kan ne ka khlam ne namar hadin nang ta kawan pat so ka hima Rome bat ka hima Rome kala senshar ya ka perthai bat hado usnem kumbangala ong ipi mene hado usnem sauspa nyopon reu AD. But kani kala yatu pi kani kay ka Bible kay yatu kamday ka ba siya tu lagay tu Roman rega da jabi tik yak ay bo Daniel uyo I but yak ay ka ba batay yak ka jing yo I ka jing pos new ka jong same na Nebuchadnezzar but kala jabi tik ngande yang tang kwa banong ipi ba kum ba ka Bible ki hikay ba kum ba ka Bible ka pen I ka day pi ka ba shisha amdan kano ka kat ne kamdan kano ka jing batay ka bala batay lupa yak ay ka ban sadya dag hajar snem hadin. Dari kadai tang ka Bible, kadai tang makahi, namar lapan pau ya ka daw blay, ban ya thu lupa ya ke ban saja. Badai tang kwa ban ong ya fila dapi kwa ban tip ru ya ka bam jukut ke jong pi, kadai lang ba ka tin ke jong blay shanopin poi. Bagay tang nak tin ke jong blay ka bala ban ya lam ya piru, siya kata ka jaka ka ba pi kwa ban poi. Badani pinapet baro ki breu ki nget. La pipet yo Hindu na pipet yo Muslim na pipet yo Sengkasi na pipet yo Kristan na baro ingat bakadon kadujok baro ingat bakadon kadujok kanu kan yam ka hikay bakadon kadujok bagi kwa banong pi ban lat na kadujok ban tip ya ka lenti ban poisya beneng ka daytang na kaktin ka jong blay namar kani daytang ka ni kaktin ni ka balong ka lenti ka basisya namar kaktin ka jong blay bakala ya thu kanom dan kanu ka jing bakla. Bat nga kwa abnong ipi kumbau Daniel ulayo I bahadin jo ka hima Rome kawan sa ka hima baper jo ka riha ka percaya ki baklan bat ki bam klan mereka basutra ne bau Daniel uya thu ruang ba hadin kata usawan tu mau bahe ban luet no ya kata ka durblai thau Bakata ka ka hima ka jong Jesus Christ. Bauta umau ka keren ru ya Jesus Christ. Namar Jesus udai tang ma o ubalong umau siang ubaskem. Udai tau mau dong ubalakan tat no ba udai tau mau dong hi ulong tau mau siang uban penluet no igi hima jong ka pertai barak we. Ka hima ka jong ubat Jesus Christ ubalong tau mau siang kan senang he bon sulong lom ubakrau. Bakadai tang ka hima ka jong bamdan mano bala ban pen rem lene ban pen kelempat namar maka kadai ka hima ka bakhat do kaban sa sensyar ya ka pertai barok kawai ya ka jingim jonga ba jongfi bat ka dei tanggane ka hima kaban ne ba bakan long bam jikot balada pikwa ban long kinong snong to ka hima phya ban ban kre lupa na du menta maradangi long kinong snong jogani ka pertai ka kwa banong epi ini ki sem jo ka pertai ki hima barok kin saddo no agawai gasngi namar ba ka hima ka jango play kan sawan ba ka hima ka jongo kan sensyar ya gani ka pertai barok kawai lada kini ki jinga thu lupa sa pang ka Babylon kala jashisha ka mit Persia kala dap jashisha ji thu lupa sa pang ka hima Greece kala dap jashisha dan ka ji thu lupa ka hima Rome kala dap jashisha bad menta kala dap jashisha ro bagata ki hima jong ka pertai don ki baklan don ki batlot kala dap jashisha kanar ba ka do bertha kala jashisha menta hatu kanom jashisha bau tau mau un sawan men peluet no kita kadur belai kan saja bad ka por ka long menta ya ka bangi haban pen kre u jisu ba ka hima ka jong kan sawan marta ka daw ngia thu sia thu na ka por bau tra jisu la janwan ba ba unwan ka hima ba ka bor ka jong unan ha ka buram ka jong mensyua wan tang khna ubaret khulung busyukana ka Mary uwan ha ka jing sngoret uwan ha ka jing longduk andre anda unwan sa jisin unwan ha ka bor ba ka buram ka jong bor uta ubala pen kre elade uta wi thu yo Jesus Christ ba uta ubreu bala pediang ya ka lenti ka jong oblai uba pediang yang ka ktien ka jong oblai uta unyo la yen andre uta
ubam nget ya ktin ke jong blai ya utaon pen rem bat hane kwa benong ifi la pilong ki brio ki ba nget yu trai pilong ki brio ki ba kongo yu trai pilong ki ba kerku kombo blai la kerku Abraham kombo blai la kerku yu Isaac yu Jacob kombo la kerku ini ki brio ki jong o Piru pin long ki belakar ku namar fi ko ngo ya kaktin ke jong blai bala da fi fim ngat ya kaktin ke jong blai la fim ngat ya kaktin ke bala pin pau da shisha pin long ken ki brig ki ban sababe shabam jikot ken da deng tang kum shakri jong blai ngakwa ban pin ngat ya pi to ngat ha kaktin ke jong blai ngat ha ka bible ngi khasi ngi ong ka khotba ngat ha ka ne ka khotba namar ka dei tang ka ne ken ka balong ka lenti ke jong ukpa pi kum ki khlong ngilom ki khlong ngim tip shenong en le ngim tip ya kai bangin le rei ka day kaktian ka jong pa ubah beneng ubah keren yang ilang bagan ni kaktian ubah penbet ubah hikai galanti ka jongi pala dengi nget ngin la ken ban ya ngin la ken ban yang ngin la ken ban em lam da kum ta ka jing em jongi kan long be kum umrat pingin mau kene usim na bekat na zahadin bola ula paidin blay penlong eu ka jing em kum umrat udah lek ban bam plang bar ka benong epi namar ka jing bam nget ka jong o kelas non kum umrat ban lek bam plang ka jing hikai nang ner ka long bala dangi ngim ka ngo kaktian ka jong blay ngin salong kum kimrat ngin long kum kimrat kum ke bangala hikai pi menen kong kum bangala ong pi menen kong la dala pen san pen he yo breu da kita kimrat un long kum umrat bang kwa benong epi ka de tang kaktian ka jong blay ka ba pidai ban ngat bang de tang kaktian ka jong blay ka ban pelong epi ka kita ki breu ke janai bang de kaktian ka jong blay ka ba hikai ka de kaktian jong blay ka ba sneng ka de kaktian ka jong blay ka ba pen bet ka de kaktian ka jong blay pen mlien ngi shakata ka jing em ka ba kan jaman sim le ka jing em shaka hok ka jing em ka ba reu blay kana ma finyo long ki breu ke janai how blay ta ka sngi ka jingwan ka jong o bang ngai blay kur khu epi ngai bo blay unang ai bore pi om de tang Daniel reu Jesu dala diu batai ya ke ka ban saja kan ke pertai ba ya ke ka bola batai ya ke ka bola hikai kala dep jabat mentakan saja sisu baga jingwan jong o kala jan hado kata-kata ngai bo blain kur khu ya fi lam baga ne ke jingai ka balengkot patu ngai agak tien ke jong blai ngai agak tien ke jong blai pinyo jingkar khu e ke jing em ke jong fi pin ngai yo sisha ya kata kan ka jingkar khu ka babam jikot ka ngai agak tien ke jong blai hagani ka por nga kwa ban dwai na kam ta jong fi ngai bo traun ai fi ka bor ban sngo tho ya ka tin ka jong oba pin pediang ka jing em ka jong phi ka ni ka prathai ka dei tang sipor ka jing em ka jong phi ka ni ka prathai ka dei ba tang sikhin det he ba ka kha banong ya phi bo trai kwa ban pen em phi ka ni ka sngi ka ba ta ngai ya ka tin ka jong oblai wanum kan tat ya ka bo blai dang khat e ya phi tin jong blai ka ong anam kan tat no e phi trai kwa ban pediang ya phi kum ba phi long compare pila le pop kan no compare pila em ka jing em ka ba kum no compare pilong kum no ka jing em ka jong phi la pi kloi ban pediang yu Jesu ka ni ka por un pediang ifi kum ba phi long ba don penlong ifi kum ma u ulang ha ka jing khoi ha ka hok bat ha ka jing shisha bat kani ka dei ka ba shisha u dakai alor ka ding pna ha ka minute ka ba khat do ula pediang yau Jesus Christ uwe ula kentat ula do ai renew way pat ula pediang pat ula yo ai ong kan ma nga la me poi ka hima ka jong me o Jesus ong kom ne ong nado man ta ka ski man long lem bat nga ha paradise ba ka ta ka de ka tien ka ba shisha kwa ban dwai ta jong fi la pim pat nget yu Jesus Christ kwa ban nget no ka ne ka por kwa ban pediang no ai ne ka tien ka jong o pila ban but na din jonga ya ka ne ka jing dwai khabre bi ki khmat jong fi ong lang bat nga ong try Jesus ngai ngo ya me ba me et palat ya ka jing em ka jonga me kren yang nga ka ne ka por leng ba ka ne ka tien ka jong me nga try nga nget ka ne ka klip mat nga nget the try ba ka tien ka jong me ka long ka ba shisha mana do ne ka sngi nga la rai ban but ya me Jesus na do ne ka sngi nga la rai ban nget ha me try Jesus wana po ka jing em ka jonga men long ublai jonga men long unang pen em jonga men long unang suspa jonga pen em yang atrai hikai yang atrai map yang atrai agar tengga jang Jesus amen pala pila ong ini kijing duai pila long nong shong jaga beneng ya kata hima ka ban sawan utraim kur khuya phi pala fidang non kam shishu ya kijing duai pila ban phone hangni ki number ka ba phi ka screen ka jong phi nade pila ban ya kendo yangi hangni ka office hangni ha opor nong thamai nong kriam ngidon hangni no do ka sngi baar do ka sngi sa jan jong ka tayo pila ban phone ngi pila ban wan ngin la sko ba e ban ya kendo ya phi utraim nong kur khuya phi utraim nong le ka kamba haga jing em ka jong phi bal finom long shu ubriu uberim riu jing thau ba thamai na do ka ne khlep mat train kur khui fi khu blai shibun amen.